kum ka APGP Ar Rongai Unit, baroh ki member jong ngi ngi la wan peit ïa kane ka PWD IB ba don hapoh Ar Rongai. Ka jingwan peit jong ngi ïa kane ka PWD ka long ka jingud jong ki paidbah ba sah hapoh ka shnong baroh ki thaiñ hangne Ar Rongai. Ha ka jingwan peit jong ngi ngi la lap ruh ïa ka jingjot jingpra jong kane ka PWD IB. Naduh ki saba, naduh ki hapoh la pait lut ki ïit, la pait lut nadong shadong ba jingpyndonkam hapoh ka PWD IB. Te ha jingpeit jong ngi ïa kane ka PWD ym don ruh kawei ruh chowkidar lane nongpeit ïa kane ka PWD IB. Te ha kawei ka liang ruh ki paidbah ki mad ïa ka jingeh namar ba teng teng ki wan ki officer nangno nangno kam ïoh ïa ka jaka sah lane jaka thiah jaka dem. Te ngi dang pyrkhat, ngi dang kyrmen ba kane ka jingdon kane ka PWD IB ka ïoh ban pyndonkam ïa kane ka PWD. Hynrei mynta sngi ngi la wan peit ïa kane ka PWD IB pat ngi la lap ïa ka jingjot jingpra ïa kane ka PWD IB. Te na ka liang jong ngi kum ki seng FKJGP Ar Rongai Unit ngi kyrpad ïa ka sorkar jylla, ki bor kaba halor kum u Sir Prestone Tynsong, PWD Minister, khnang ban leh noh ïa kaba pyndonkam, ban shna noh, ban maramot noh ïa kane ka PWD IB, khnang ban ïoh pyndonkam noh, ïoh pynbha noh ïa kane ka PWD IB ba don hapoh Ar Rongai. Te na ka liang jong ngi tang kata hi ngi kyrpad jur ban maramot noh kham kloi kloi ïa kane ka PWD IB. Khublei shibun.